Saysin pan ngapen pau ke jing sungu ke bakrau tam yo blei bla yalam ke jingiem ke jongi bodo bla penyo ingi ke kapor ke bakodor bangin syak skor ke tin ke jong u apa yang sung bhai pi baro syakni ke program ke bakarpang ke jongi ke kapor parangit scam bo blei don ban ker khu yangi iwe pe iwe kebentan ke tin ke jong blei ke bangakwa ban yeslok ban ngi ke kapor kalong nak sithi ke benung kong yonis kalau nang kabaar kadakhat nak kabakhat san kwa ban puli ki dikintin kumbaki long bakaktin ga jong ble ko ang pi what eat ya ka perthei lemne kita ki eke ru ki bahaka ta ka perthei lada uno ru eat ya ka perthei kata ka jing eat ukpa kam don shu hau na babaro ka bahaka ta ka perthei ka jing kwa bra jong do ka jing kwa bra jong ki khmat bat ka jing sarong thala Shapang kajing im. Kini kimlong na kupa. Henry nakata ka perthei. Bat kata ka perthei ka yait jano. Bat kita gijing ko abrai jongka. Riu tau balik ke mon ublei. Uyai sa bom jukun. Bat ngakwa ban shim tang ya ketuk ke kentin ke boong. Pi what eat ya ka perthei. Pi what eat ya ka perthei. Ngi barok ngi tip. Bo ublei ubangi syakri. Ulong ublei jong ka jing ula IT ukun ujong u Jesus Christ kade namar bo i yang abadi pi bad u kwa yang abadi piru bangin long ku balong mau bangin ye parlok barha bangi pule ke Bible ke hikai ngi bangin ikiwe pan bad ban wat gitu ki basyun ngi bad ngam jio sngo bakaktin ga jong blei kan hikai ngi kan ong ngi isi ikiwe pan isi ikitai isi yautai isi ikiba isi ipi ngam jio sngo bakan don kum kata hakan ka ktin ga jong blei dan re tang hakan ka benta u blei u khot anga u blei u khot epi u khot engi we pe we ban isi banom i yano ya ka perthei ong pi what i ya ka perthei kene ka kentin pi what i ya ka perthei ublei kren ni ka perthei ka bangi syong isa ya kene ka saudong saukun jongi Henry ublei ukren ya ka perthei ka bakenjaman sim ni ken mau kala don ka we ka por usoitan la pensyo yo jisu ong ka ktin ga jong blei ula yalam yo jisu ha we ulum ubajrong tam ula pen i ha u ya ki hima jong ka perthei ula pen i ya ka buram jong ki hima Badu soitan uang yu jisu yakini ki baro ngan ailut hame. Remehab banle yakawe kakam kabarit yanga. Bat kata kalong manedem yanga. Para bengit biit bat perlok bayi. Kata kadi kaperthei. Kabadon yaki jing sobha baharukam. Kaperthei kabadon yakaburam. Kaperthei kabadon yaki jing sobha. Kijing thala kibabunjan. Bat kata ketika perthei kabaka ktin ga jong ble hang ne ka khot anga badi pi bangin isi bangin om i bale ka ktin ga jong ble ka maham mengi bale ka hukum mengi bangim de ban i ka perthei akwa akan ka por banwan ra ikilai tili kidaw kadaw ka banungkong kalong lada uno uba i akan ka perthei ka jing i jong kupa kam don shu hau kabamut hi ba uno briu lane ka no ka briu kiba i ka perthei ka jingit ka jong blei kam don shu ha ka jingim jongki ngimla banong bangan i o blei bar ka ju ka por ngan i ka perthei nginomla banle kumta nginomla banong ngan yat bat ka perthei bar ka ju ka por ngan yat baru blei Nginomla banong bangan pensobha ya ka perthei. Bara kaju ka por ngan pensobha ya oblei. Bara bangit biin nginomla banle kumta. Namar kata kadaw ban yo ika jingit ka jong blei ha ka jingim ka jongi. Ngide ban isi ya ka ni ka perthei. Kadaw ka baar bali oblei ukwa yingi bangin isi ka perthei. Nababaro
ka bah kata ka perthei ka jing kwa bra jong ka do ka jing kwa bra jong ka khman bat ka jing sarong thala jong ka jing yem kani ka perthei ka don ye ki bom ya dei bat ka mon ka jong ble kani ka perthei ka don naka ye ki balong persya ya ka mon ka jong ble na ba baro hakata ka perthei ki don ka jing kwa bra jong ka do ka jing kwa bra jong ka khman bat ka jing sarong thala jong ka jing yem bun ki bru hakini ki singi ki jon bun ki long ying long sem ki jot akini ki singi ki im lang sa lang ka jot akini ki singi namar kini ki lai tili ki jinglong jong ka perthei ka jingkwa bra jong ka do ka jingkwa bra jong ka khman bat ka jing sarong thala jong ka jing yem tang namar ka jingkwa bra jong ka do bun ki bashim ya ka lenti bom dei parlok bi ki bru kim salia shu ban penyam kim salia shu ban lebor ban thombor ye ki we pan tang ban penhun ye ka jingkwa jong ka do ka jong ki ka jingkwa bra jong ka khmat ru ka trei bha ki kisni ka khmat ka de ka khot met ka ba kerpang ka ba ublei wa ye ngi ki brio ong ka tin ka jong blei ka de ka yit mi jong ka met ublei wa ngi ki khmat kenang mangin la ban im kenang mangin la ban yat asla jong ka perthei hari bun pat ki brio ki pendon kambak la ye ki khmat ki jong ki ngi ikwa ngi itenat ye ki bom dei ka jing sorong thala jong ka jing im ka neru ka trepa hakini kisgi ki ba menta nudu ubarit hadu ubakrau udon ye kini ka jinglong sarong thala ka jing sngonga ka jing sngo kat nga ka jing sngo biang hala ka jong ka jing im ki don ki khun jong ka balang ki ba ong ngampat sngo don kamban syakri oble ngasngo biang hi ban im kumne ngadang biang hi ladang ngampat syakri oble perlok samla ken mau ladang ngilong kumta to tip bangi don ka jing sarong thala sapang ka jing im ha ka jing im ka jongi namar kata ka daw ka jing khot i kalong bangin kiar nakaba i ya ka perthei ka daw ka balai phi wat i ya ka perthei namar kata ka perthei ka yai jano bat ki jing kwa brai jongka ka ktin ka jomble ka khot anga bat phi ban isi ya ka perthei namar bakani ka perthei hakawe ka ski kan jano bat kita ki jing kwa brai ki jongkaro kin jano hakawe ka ski para bingit bi bat ki parlok samla ka perthei ka di ka jaka ka basngo tenat himla ban len ya kata ka perthei ka don sibun ki baka kala ban aingi ka don haka ki jing sobha ka don haka ka buram teng habang apet ikan ka perthei ngai ikumba kanom kutsyo ikumba kan ne bom jikut reka jing shishahi kalong bakawe ka sngi ka perthei ka bang yo I menta ka perthei ka bang yo I menta kan sajano kijing kemen kijing sobha kiba ka perthei kala ban aya nga ba depi hakawe kasngi kin sajano namar kata kadaw ngasngo yahap habaka bible ka ong pi what it ka perthei namar ngasngo thu halade mentoy ayu nga bangan I ya ka ka bangan yo ban I tang sipor kamentoy ayu nga ba depi bangin ai ka jing I ka jongi ya ka kaban sajano kani ka khubor namar kata kadaw ka khot nga ba depi bangi ngin isi kani ka perthei ublei ukran nga ba depi bangim dei ban I kani ka perthei asngo bakani ka khubor kalong ka khubor ka bakirki kalong ka khubor ka badon kam hadu kata-kata hakini kisngi haman laki balang ngiyo I ka jingtlot jenggi samla ngi ke jingja jenggi samla ngi ke jinglong ke jingyam jenggi samla kini kisngi kawe ka dawba dawsan kalong namar baki khamit ke perthei ban yo blei namar baki khamit ke jing sobha jong ke perthei ban yo blei
Kajing khot yang nga bade pi hakum kene ka por kalong. Bangin isi kene ka perthei. Bangin kentat iki kam ki jongka. Henry tungin i ya blay. Blain ker khu kene ka khubor kene ka por. Nakabenta ka buram ka jong u. Amen. Ngin pendam ka jing duai. Kukpa jing bah peneng ngapen pau ka jing sungu ka bakrau tameme. Namar ka ketien ka jome kene ablay. Ka bapen ken mau wingi. Bangin isi kene ka perthei. Baginam iit kene ka perthei. Baginam yalang lok bat kene ka perthei. Hare bangin yalang lok bat mekin ablay. Bangin iit ya mekin ablay. Haka jing yem ka jongi. Duai khamat ka jome ba me menyalam men penyan ka jing yem ka jongi. Wadamino no ingi ken ra obah. Mar klem ma menginam la banle. Iru em. Irap ingi bangin iit eme. Bangin syapting ya mekin ra obah. Sungo ki jing duai ki jongi. Mar ngi pan kerti mu Jisu. Amen.